Sim ban barabor long ba puk songki. Welcome to Aidumika Rynjah channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You never miss in any update. Hai, paralok, khublei, te mynta sngi ngin ïa leit shapoh Mawlai. Ka dei ka sngi ba ar ba ngin kynduh. Ka long. Mynta dang block kali. Ka passenger ha. Nga poi ha 101, tang ba nga dang shu dep bun ïa tu i. Ba ong la ka sdang em, tang ba ka sdang em. Ka dang. Jingla ap lak lak. Pisa jingblong. Jingblong ha. Dang ar ka shong kali ba block palan. Tang ba leh kumno. Ka um long sarang. Ngi la poi ha Mawlai Nonglum, Block 6. Tang ba ngam tip re ha ei ka don kata ka HDFC Bank. Te ka long excited ha. Lang bad me u khun nongbah. Ban som. Thait. So ban som. So. So hap shñiuh ka shit palat. Ka da ajan dei ka potlang te mo. La khat kum ong kum. Ada tha. Te ngam tip re ka shim por haduh katno ta ka HDFC Bank. Pat ithuh ïa. Te ngi ïaid bit mo. Te kat lang pat ni. Te HDFC. Te sha kadiang pat na sha kamon. Block 2, Hapom. Aduh. Kling ta. Hei ba. HDFC Bank ai phi ka don? HDFC. HDFC. Oh. Dah. Ya, dah. Dah, ba la ong i ban ïaid. One way, dah, dah. Tang tip re. Tura shana, insua. Hai kong HDFC Bank. HDFC Bank. Dang je. Oh, khublei ma. Shukli ba. It will be okay. Poi. Ka ïing ka style, style. So, sngewbha pat ba ngi wan ngut em. Dei mo wei tlang. Hai, hai. Selfie. Uf, mlong re. Pai, pai ta HDFC. Duh, sa. Tip re. Shana ta ka. Kali na ba. Kini ang tei. Kali. Ei ba, ta ka bank HDFC ka dang ei ba. Halo sha. Halo sha neng. Blei mo. Phone biang da. Ki la lyngngoh ïa nga ba. Ki lyngngoh mo ba. Balei ba u bai shakhmat. Ba. Something, something. Something, something. Oh. Kali seba. Sha ruh shata hapoh HDFC. Hangtei. Hapoh HDFC te kali pat hangtei. Oh, tai tai SBI. HDFC ym dei re SBI la ka jong. Kong phi tip HDFC Bank. Hai kong. HDFC Bank. HDFC Bank. Katei ka SBI ki ïa. Oh. Ka don ka lad ka. To, blei mo. Sbun bha le. Sa, sa. Shisien nga wan, nga wan hapoh mall, oh, ha Mawkhar. Ha ïing dorbar Mawkhar, to ma. Nga wan tu nga kylli da tang briew ki ong. Dang jngai, dang jngai kong nangne. Dang jngai kong nangne tang ba ka la don mynta hi. Te mynta pat ki briew ki ïathuh kong ba ong la poi mynta, mynta. Sa teman ba ïarap, ba ki ïarap. Te ki ïarap ïa nga. Nga la sngewnguh eh eh ki. Ba la ïathuh ïa ki, nga duwai ïa ki ba kin don kyrteng. Ka met kaba koit kaba khia. Nguh tang ba. Bye bye. Session tu. Dei mynta ngi la poi ha ne HDFC Bank. Te nga rung sa shapoh mo. Sa poi ka long kumno. Te rung ne. Contribution ma'am, ka dei ka long positive dei kane mo. It's very positive ka long. Ka long positive dei kane. Hynrei pat na ka daw pat jong ka jinglong jong social media ne, this creates addiction. Lada ngi lah ban ong ne hangne content creation ne, it can lead to screen addiction. Balei nga kren shuwa ïa ki negative impacts? Balei nga kren shuwa ïa ki baroh khoit khnang ba phi sngewthuh sha kano ka jylli ba phi kwah ban rung. Namar social media mynta kam dei shuh ba phi mut ha por phi dang shu sdang, por phi dang shu sdang WhatsApp ni. Mo. To phi tip ne em ba ka ri aïu kaba don the most number of subscribers and users ha YouTube? Ka ri aïu kaba don ba bun eh ba pyndonkam YouTube? India. Trai katno katno eh trai u don. Ka dei India, ka don hangno around, last time I check, phi lah ban Google ïa kane, ka dei 495 million. 495 million. Hoi, la kano kano ka la jan poi kumba 5 klur tam briew. 5 klur briew ba peit ba use ïa YouTube. Te lada ong 5 klur, te ba mut lada kheiñ te ka la duna bha, ban nang kiew bha. Lada phi ïa kheiñ ka population jong ka India, ka dang dei dang tang kumba jan president ka poi bha re. Te la long ka dang, hai. Okay, ka dang duna bha ka kheiñ. Ka dang kiew bha. Ka dang isi, ka dang kiew bha, ka dang kiew bha. Te kaba heh bha ruh, la long kaba jur bha ruh, ki briew ki bun bha ruh, kiba rung sha ka YouTube tang na ka daw ba ka dei ka platform, ka long free platform. So, yeah, that's why content em la bun kumba ka thmu, kumba ka dei ban long, it bring value, so it doesn't bring only value, ka wanrah wi. And it leads to drug and drug addiction. It leads to screen addiction. Sorry. So it leads to screen addiction. Balei nga ong kata, ki phi mynjur. Ba para ki pyrsa ruh. Ki hap ki merit ki jong. Haduh katno ba ka ïalam bakla ka long no. Tang na ka daw jong social media. Okay? So this is something ba phi donkam ban sngewthuh, something to go start with. Nangta, when it comes to Instagram, kita ka ri ïu de, ka ri ïu de ba bun tam ban use Instagram. Take a wild guess. Okay, to before, ka dei India. Instagram India. Te, so phi lah ban sngewthuh ba mut ki India te, India ïa kumba long ïa ka ri ne, ka dei kaba, ka riewspah bha in terms of the content. Kaba mut lada ka dei kaba bun tam users jong YouTube bad Instagram, kaba mut ruh ki dei kaba riewspah bha in terms of jingpynmih content. Lehse ka trend ka kham suki khyndiat ha India, namar ba ki trend ki sdang beit na sha West. Mo, ne na sha West na sha Kanye. Hynrei na sha West ki thaiñ, ong ne na ri phareng, mo, na ki Western countries. Te ka jingpoi ïa ngi, ka poi ïa hadien la ko la ïa la shna ka lai. Okay. Bad kawei kita ki daw ka dei namar ba ka don kum ki platforms, for example, ka TikTok, bad kiwei ki apps, kiba ngi ngim don. Kiba kim shah ha ngi. Lada dei ki shah ha kajuh ka por, ban leh lut ïa ki app baroh khoit, ka mut ngin ïoh ïa ki trend ha kajuh ka por. Te na ka daw ba ngim ïoh access ïa kita ki TikTok bad kiwei ba nga lehse mynta ki TikTok ka lah ban wan na sha India, na kane ka jingïadei bad ki sha China mynta. Te na ka jingwan ïa ki TikTok bad kiwei nga tharai ka kham boom shuh shuh, nang ïoh shuh shuh ki numbers ki nang ïoh shuh shuh. To. Te nga tharai ngam nang shuh ban kren shaphang social media, nga tharai tharai sngewthuh ki tip ki social media, ki jingma bad ki jingma social media mo. Te hynrei introduce, ban sa introduction. Wat phi hap ban shah mo. Hangne, hangne stage show ko, ban pan ngai dam. Te to, hynrei, ba ngin don te ngin pat kyrshan ïa kata ka bsa ka bor Blei leh ïa ka institute ka jong te. Mynta pat nga ïoh kane ka lad nga la sngew eh te nga la ïoh. Sdang kren sngewthuh kiba phi sngew ba ïadei bad kane ka workshop. Ki lei ka wan arsien. Te let's keep it short, tang hapoh ar lai minit, khnang ba ngin ïoh ai jaka lang ba namar ka space ka la kham duna. To. Hello, paidbah baroh, kane ka sien kaba ar ïa nga ba nga wan hangne workshop jong Bah Kut. But nga don ka YouTube channel jong nga, kaba nga ai kyrteng Leroy Khajana, mynta nga la ïoh monetize. Ka kyrteng jong nga dei Leroy Dkhar, bad nga dei ruh u wedding photography and videography, bad nga wan hangne mynta ban wan ban ïoh jinghikai na i Bah Kut ban kumno ban shna content creator. Bad nga sngewkmen ruh ba nga la ïoh shibun ki jinghikai na i, bad kumba phi la ïohi hangne ba baroh kitei ki paralok ki ïa don la hangne, bad ki la ïa kmen baroh namar ba ki la ïoh ïa ka jinghikai, bad nga ai jingmut ïa phi ruh ki paidbah ba phin ym kynnoh ïa u 50 tyngka ban siew. Phi dei ban siew beit. Tang 50 lei ïa u, hynrei ka lah ban pynkylla ïa ka jingim jong phi. Te khublei shibun. Sha jong bad sa kawei ruh phi lah ruh ban subscribe ïa u channel jong nga ba kyrteng Levenson Dkhar bad uwei pat u dei Define Taste Dkhar. Te khublei shibun. Bun man la jingkon buka jong Evan man ka por ba. Pyrshah, pyrshah, pyrshah. Dei baroh, ka kyrteng jong nga dei Prinka Rajak, mynta nga wan hangne ha Shillong, hapoh Mawlai bad Bah Kut. Dei Bah Kut, tang ba ki stage ba shna Bah Kut. Bang ba kham shai mo da, da ba kena, Kut ba bym shai, hynrei i la pynshai, nga sngew ïa i namar ba i la pynlad, ba i la pynshai ruh katto katne ki jingbatai ba ngi tip. Te don ruh pat kine ki paralok jong ngi, ha ki pabun. Mynta namar ba ngam ïoh wan te ha ka por ba pynlong ïa ka sien ba nyngkong ba ar, dei mynta ka sien, ba namar ba dei kaba ar, dei ka sien kaba lai, te nga pynman ma phi namar ka jingpynlong ka har kaba poi kaba thiah, te nga ainguh pat ïa U Blei ba i la sumar ïa nga ba nga la poi ha kane ka sngi kaba mynta, bad khublei ïa phi Bah Kut, bad ïa phi baroh baroh, bad hangne ruh nga kwah ban pan ïa ki jingkyrshan na phi mo, ki para kiba don lang bad nga hangne kiba peit ïa kane ka video ba sngewbha subscribe ïa ka channel jong nga kaba kyrteng Adonika Rynjah channel. Ïa, tang dei kita ki, ngi lap ma phi ïa. Mynta ka sngi nga don hapoh Mawlai Nonglo, hapoh studio jong i Bah Kut. Te nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei ba la ïa don lang ha kane ka studio jong i Bah Kut. Te nga ai khublei ruh ïa ki nongkyrshan jong ka channel jong ngi. Te bun na pdeng jong ngi ba wan hangne, ym dei tang ba ngi kwah ban leh ïa ka kum ka hobby, hynrei ka dei ba ngi kwah ban leh ruh ba ngin ïoh ïa ka kamai kajih. Te phi hap ban sngewthuh ba shuwa pat, kaei kane, phi hap ban sngewthuh ba shuwa pat da kano ka rukom ba phi lah ban rung sha ka jingdie, sha ban rung sha ka jingbynta ha ka rukom kaba dei. Bun na pdeng jong ngi ym don ba hikai ïa ngi kane, da ka dang ngi sdang lyngngoh lyngngai, haduh mynta nga sngew ba ngi dang leh lyngngoh lyngngai. Te hynrei hapdeng jong kata ka jinglyngngoh lyngngai jong ngi ngi ïoh ka jinghikai. Kaba nyngkong ka dei ba ngi khot kata ka niche. Mo. Niche. Ka niche. Kynmaw ba, ba lada phi kren shaphang ka niche, nga trai phi la ïohsngew hi, lada phi la peit tutorial, phi la peit ki video bapher bapher. Phi, nga trai phin sngewthuh ka mut ïa u niche. Ka niche ka dei ka phang pdeng lane ka subject. Mo, ka dei ka subject, lane ban ong beit ka, hooid nga lah ban buh ka subject. Mo, ban shu sngewthuh, kan ban sngewthuh, ban sngewthuh ka dei ka niche. Hapoh jong ka niche ka mut phi jied kein. Kaei kata ka niche ka jong phi kaba phi sngewthuh ba phi lah ban leh. Ki don kiba kwah ban leh vlogs, ki don kiba kwah ban leh food, ki don kiba kwah ban leh, let's say, business, ki don kiba kwah ban leh review, ki don kiba kwah ban leh, let's say, kham ïa ki explanation, mo, explanatory. Explanation. Shu ong explanation. Lane information, lane informative video. La la ki jong kine ki dei tang lai saw phi ba nga la jer ne. Hynrei ki don ha la ki jong ki bynta, ki don kiba long educational, ki don kiba long ki tech review bad kiwei bad kumta ter ter mo. Te kane, na kane ka rukom, ka dei kaba lada phi jied na kane ka rukom ne kan pynsuk ïa phi ba phi pynsngewthuh shano phi mut ban ïaid. Kam long shuh mynta ka ïa ba phi pynshong sdang beit. Nga shu kwah ban leh vlog, nga shu leh la ka leh vlog, nga shu leh la ka leh video, ngin sa peit ka poi shano. Phin ym poi shano shano, phi leh mynta. Kan pynsuk ïa phi lada phi don da ka niche. Ka niche kaba mut jied lypa lada nangta jong phi. Lada phi ong mynta ba phi kwah ban leh vlogs, ne, phi hap ban sngewthuh lypa phi leh vlog aïu. Hato phi kwah ban leh daily vlogs, hato phi kwah ban leh ïa kine ki vlog ban leh pyni ïa ki tourism vlog mynno mynno, pyni ïa ki jaka kita kiwei. Lane phi kwah ban leh, for example, ki vlog kiba pyni ïa ka, kumno no, kumta phi jer ne, phi ong ki success stories jong ki briew, bad kumta ter ter, phi hap ban jied, phi hap ban long very particular. Ïa ki, lada phi ong ban leh vlog, phi hap ban long very particular, phi hap ban jied bha. Vlog hoi, kane ka vlog aïu kata ba nga kwah ban leh. Mo, te phi hap ban sngewthuh, na kata ka daw, the niche is very important, lada phi kwah ban sdang. Phi kwah ban leh halor kata ban sok tiffin. Em? This is your niche. Bad phim long ban kdang na kata. Lada phi la don lypa kata, lada phi don lypa direction. Namar ba lada jia, sa ka jia ruh hadien lashai, hadien hapun, lehse ki long noh, jia ba ka mih kaei kaei kaba itynnad, lehse ka niche ba lait noh na kata ka sok tiffin, mynta shu buh phi kwah ban leh noh modeling, shu buh. Mo, kan leh noh modeling. Mynta lada phi la don ka niche ne, hapoh ka ïew jong phi em, hapoh ka account jong phi em, mynta phi switch ka sha modeling, it might not work. So, em, phi sngewbang na ska ba sngewbang ba na ruh, it might not work. Phi lah ban shna secondary account, te ban ri ba phi leh lang ba ju, it might not work. No matter how, let's say how good you are with modeling, lane shu buh i khun jong phi mynta. I khun jong phi mynta shu buh i la sdang heh. Phi kwah ban pyni i ba don sap, let's say ka sap rwai. Phin ym lah ban mix lang ïa ka niche tiffin ka jong phi bad ka sap rwai ka jong phi. Te ban lait confuse ma phi, namar phi donkam ïa ki briew ne ba ki kin follow ïa phi na ka daw jong ka niche ka jong phi. Kin ym follow ïa phi na ka daw ba phi, ba ki lum ïa phi, ki itynnad ïa phi and all that. Lehse ïoh, of course, kan long kumta. Te hynrei pat lada phi kwah hi ban ai value, kumba ong mynne, ban create value ïa ka content ka jong phi, kan bha ïa phi ba phi leh da ka niche, lada ka dei na ka bynta jingbhabriew jong phi, lehse kumba phi leh ïa ka na ka bynta kine ki makeup bad kiwei, ka hap ban long consistent, ka hap ban long sustainable. Shu em, kam dei ban long tang shiteng por hadien lashai, lada kham noh tymmen noh ka met, ym don itynnad shuh, ym don ba follow shuh ïa phi. Ba long noh kumta de. Te dei phi leh ban long sustainable bad ka la long noh kumba phi shu mynta as a makeup artist mynta phi leh makeup, leh makeup tutorial phi. Phi la ai na mynta ki makeup mynta ki khyllung phi leh kumno, na ki samla phi leh kumno, ki samla rangbah phi leh kumno, ki riew rangbah phi leh kumno, ki tymmen phi leh kumno, ki shynrang phi leh kumno. Shu em, te lada phi leh mynta ka long sustainable ke. Ka mut ki briew ha kano ha kano ka por jong ka jingim ruh kin wan sha phi namar kin tip kin ïoh ïa ka content na phi. Mo, te da kata ka rukom ka pynlong ïa ki briew ba kin follow, ba kin neh ïa ka follow jong phi. For example, Kenneth. Nga try phi wan na ka ju i ka ayu, te to. Oh, example kum ka niche jong i Kenneth. Ka dei construction. Shu mynta hapoh construction jong phi mynta, phi, let's say phi pyni noh ïa something about ki kali. Phi pyni noh shuwa ki kali. Yes. Share, like, subscribe, share, like, subscribe. Yes. Share, like, subscribe. Share, like, subscribe. Oh, yes. Go ahead. So, yeah, okay. So, pyni mynta video jong phi, wait, wait, wait. Pynïa, pynïa. Khublei phi baroh, te mynta ngi la poi sha ba kut jong kane ka social media workshop jong i Bah Kut, ryngkat Bah Kut ba ai mynsiem ban barabor long Bah Kut Songki. Ha? Te ngi ai khublei ïa phi Bah, ïa ka jingpynlait jong phi mo ba kum i ki theater ka mut na. Ngi la sngew ïoh mynsiem shuh namar ba phi don ryngkat lang bad ngi man la ka por. Te kane ka dei ka sien kaba ar namar nga naduh mynstep ruh nga la long excited bha ban ïakynduh bad Bah Kut te kaei kaba phi don ban ong sha ki paidbah. Te tang kane ba ka social media mynta ka nang heh, ka nang kiew bad ka nang kut re ïa mynta hi. Ha ki san hynriew snem ban nang wan lei te ka nang heh, ka nang bun bha ki kiei, bun bha ki paralok jong ngi kin nang thied phone thymmai, kin nang shna video thymmai, kin nang ïoh jingïoh ba thymmai ruh ha kajuh ka por. Te lada phi kwah ban sdang hi ka por ka dei mynta, nai ap lashai lashisngi, nai ap haduh phin la don ki camera kiba biang, lane ki phone kiba biang, lane ki ka channel lane wat ka team ruh kaba biang, sdang noh hi wut wut, shna film, shna content, shna vlog, shna katba phi kwah ban shna, shna, namar ba lada phim sdang mynta sngi phi sa babe bha. Te kum i kong la dep sdang lypa hangne, dang wan hi hangne namar ba sngewthuh ba ka don ka lawei, ka don ka lad, te bad ba ngi ïa don lang kumne, ba ïa wan lang kumne, ngi ïoh ban ai mynsiem iwei iwei. Bad tang lei lei ban ïa pynprat lynti lang na bynta ka lawei kumno ngi lah ban ïoh kamai kajih lyngba jong ka social media. Da ka daw sdang mynta ka sngi. Te wat klet ruh ban subscribe ïa i. Subscribe, subscribe i. Ïa nga subscribe, lada phi kwah subscribe ïa nga ruh lei subscribe. Hap ïalap lang, hap ïa subscribe lang para Khasi. Namar i la kiew, i nang kiew kiew shuh shuh, khnang ba ngin lah ban pynmih shuh shuh video kiba ler ba ler. Ine te TikTok ha nang first time ba nga comment i Bah Kut ka dei ba ong na. Don bok ban khlaiñ mlon mlon. I ong ba i leh live video. Te i ong mlon mlon, i ong mlon mlon long kum ka bor. Ba tyllun. Ba tyllun. Te first time ngi ïakynduh ka Smit bad mynta kam dei hi ka trend kaba khadduh bad wat pynlut ïa ka 50 tyngka ban register ha kane ka workshop jong i Bah Kut. Te namar ba ngi don shibun kiei kiei kiba i la pynshai ine. Ka mut ngi da ïoh mynsiem, ngi da sngewthuh shisha ba ngin ïoh ban kamai ban ai ja ha ïing ha sem, ba ngin ïoh ban kumta mo ba ngin ym ap ïa kata ka kam kaba ka sorkar ka ai ngi, hynrei ngin sdang ngin ïeng ïa la ki jong ki jait. Te nga thlu ïa phi namar ba don ban. Ati phi em namar influencer te ban ïa te. Nga sngewkyndiah, sngewkyndiah. Tang ba phi kiew kloi em. Tang san snem, tang ngi ruh. Haba tu ka por nga bad phi. Tang ba phi pat nang kham kiew. Dei na ka daw ka jingtrei shitom, ka jingïoh lad, ka jingtrei lad, dei nongbuh nongthaw. Te don bok Bah Kut ban ïa koit ïa khiah ka sdang. Te khublei shibun. Bye bye. Share, like, subscribe. Bye bye. Khublei.